kum ta te kata ka jingat kajiana ka basmo bat kata ka basmo da ka kti num lekan shiti sha kinong rum shipau khanyo namar ngiya da ka jingat da ka jingyo ar koren san banyo te kata ka jingat kalong kata ka jing snows camp ya kita ki bani kermen kata ka jing tunju ya kita ki bam yoi Hebrew Cutway ki banangko ngala yale ya kata ka jing yale baba ngala pendep ya ka jing pen ngala ri ya ka jing ngai Timothy sa banyo namar da ka jing ai lepnem ya pi da ka jing ngai kan kataru amna pi kalong ka jing ai play episode baar bapra Henry klem ka jingat omna man pusmo bahayo namar ka daya utaw bawan hajan ublay annet bawdan bad bawlong ubay no yang kita ki bawan yo Hebrew Cutway ka bandri to the sharai pi to the young scampi ha ka jingat to the leslor yala dp kum kirangba to the punklan yala dp penangkong koren bakan rio ka bakat lai yang ta tu pinyele persya kibas kam hala ka jingat na ka batep balang pendep ya kita kicu hi kijing syastam ha kita ki para banget jumpi kibah ka pertai benkong pitras pesan bakandai kenang ba ka jingat jumpi kanam syong ha ka jing start kibrio Henry ha ka bor play benkong koren baar pesan lara pidon ka jingat kabakat iwe ismai tersu pin ong hau ne ulu to lej no nang ne hang tai teo lej no kan bat am dan ka e ru ya ka ba pin nam la le Matthews khanyo arpau Jisu ulo ong hau te la da mela ban ngai ki e baro kilong ki bala ya to bangai Marcos kendai arpulai